Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ha kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi ba mynsngi U Trai ngi la ïoh ban ïa pynkyntang ïa kane ka jaka, ngi la ïoh ban ïa pynlong ïa ka jingïaseng duwai. Te la sngi U Trai ngin sdang noh ïa ka jingai jinghikai na kane ka jaka. Te ka por kan long 5 baje thik bad ngin pynduwai noh 6:20, namar 6 shiteng ka don ka jingïaseng hangne hapoh Balang Pres, namar ka jaka ka dei hangne hapoh Sadew, hangne ha marjan ïing mane Presbyterian, ha ïing wai jong i Bah Overson Kharkongor. Te ngam kwah ba ka jingwan ka jong nga kan pynpep jingïaseng ïa phi. Te hynrei nga kwah ba phin nang ïasmat shuh shuh ban leit jingïaseng bad ba phin ym ïa mih ruh na ki balang kiba phi don, hynrei ngan long tang kata ka nongai um ba phin nang san shuh shuh, ba phin long ka jingkyrkhu ha ka balang kaba phi don. Te dei namar kata ka daw ngan pynduwai noh 6:20, khnang ba ngin ïoh ban ïa mih ryngkat nangne, nga ruh ngan ïoh ban leit jingïaseng lang bad phi, namar ba nga ruh naduh mynsngi U Trai nga la leit jingïaseng lang hangne. Te namar ha ka hima ka jong U Blei ym don balang, te ngin ïoh ban ïa shakri bad khamtam ba nga don tang kane hi ka ministry. Haduh mynta nga don kane ka New Jerusalem Ministry kaba U Blei u la ai ha nga. Te ngan leit jingïaseng lang hangne hapoh Balang Pres, te ngin ïa mih lang nangne. Te nga khot ïa baroh ki jait kynhun balang kiba don ha kane ka shnong, namar kane kam dei ka jaka ban ïa pynpait balang lane ban ïa tan balang, hynrei phi lah ban don beit ha ka balang kaba phi don. Te ka por ruh nga la pyllait khnang hi ba kan ym ïa tyngkhuh re, khnang ba phin ym ïa pep ïa ka jingïaseng ka jong phi. Te kiba marjan jong kane ka shnong baroh nga khot sngewbha sha kane ka jingshakri kaba ngin pynlong noh naduh la sngi U Trai ngin sa ïoh ïa ka jingai jinghikai. Te nga khot sngewbha ïa phi sha kane ka jaka, khamtam kine kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ngan ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Kiba pait ka longïing ka longsem, ngan ïoh ban kyrkhu ha ka kyrteng ka jong U Trai, namar U Trai u la jied ïa nga. Bad bunsien U Trai u wan lyngba jong ki briew hi ban long ka jingkyrkhu. Te u la jied khnang ïa nga ba ngan ïeh noh ïa kiei kiei baroh khoit na ka bynta ka jong u. Te wan sha kane ka jaka phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, phin ïoh mad ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Bad ïa ba phin ïa shangkai shane bad shatai ha ka sngi U Trai, namar ka dei ka por ïa ngi ba ngin shakri ïa U Trai naduh mynstep haduh janmiet. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat lada ngi don ka lad ba ngin ïoh ban shakri ïa U Trai. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Khublei shibun.